Ni wei tit ba heh kat ka dur nga syndon. Te kine. Ada. Ni u skum kaba ti. Ni pam noh mynta. Te hadien ba ngi la dep pam ïa une u phlang hangne mo, peit ngi la ïa tiew kine u khiew ba heh bha, pynthnam bad ka um ïa une u skum hangne. Kumba 15 lane 20 minit ba kin ïap bha kiti ki, kin ïap noh kiti ki khñiang nyen mo. Ne da phim peit minit ruh phi lah ban shu antad haduh da u la thnam bha phulo phulo ti. Te la wan kati ka jingsma. Te kata u la long. Te hadien kata kin khat noh ïa kine ki skum ha madan mo, sa thad, haban kin die thah ym dei ban ong rkhing, tang long die thah kumti hi. Te hadien ba la die thah kin phi lah ban thiap noh kin ha ka plastik kumne kumba thiap ïa mynta hangne, tharai tang shu peit phi la ithuh hi kumno ban thiap. Sa thiap shuwa une u phlang. Hadien kata kin sa thiap kin sa u symbai, sa continue beit kumti phlang, dep phlang ai biang sa u symbai, haduh da phi la dap shi plastik. Te peit beit hangne ha video ruh tharai phi la sngewthuh hi kumba leh ïa kumne hangne. Te hadien kata kin da phi la dep kin sa tiah noh da u tyllai. Sbak, sa tiah bha ha ka rukom ba phin ïoh wah ha jrong mo, namar ba donkam ban wah ha jrong, da buh hapoh ruh u long hi tang ba un kham ibang kham bha ba lada shu wah hi. Te hadien ba ngi la dep tiah kin ïa une u tyllai ngin sam pynpei thliew ïa kane ka plastik baroh sawdong. Sa pynpei thliew bha baroh sawdong. Te hadien kata kin phi lah ban sa wah kin hangne. Hadien ba phi la wah kin sa ïeh kumba 10 sngi ne. Kumba 10 sngi ne kumti. Thung ïa une u tit ong ka long kaba suk bha, phi lah ban peit hangne mo, nga la buh ïa ka video la duh ba sdang haduh ba kut beit kumno ban thung, ka long ba suk bha, sa ïa thung sa ïa pyrshang phi ruh ha ïing mo. Te hangne ïa kren mynta hangne khyndiat tok ïa kane ka dawai mo, kaba la recommend la customize da ki doctor na ka bynta lai bnai. Te ka products ruh ka long legit mo, phin ïohi ïa ka jingchange, ka jingïapher mo ha ka snieh doh jong nga bad ha ki briew ruh kiba bun hi. Hangne hadien ba ki la dep ïa ka consultation, ki la dep check up ïa te mo, ki sa pynei sa ïa ka qualification jong ki, ka jingnang jingstad mo, hangti. Te ki long kiba nang na stad, kiba la experience bha. Te hadien kata ruh kin leh ïa ka monthly follow up man u bnai mo, kin check up, kin kyllei hato la ïarap ïa ne em. Te kin leh ruh ïa ka monthly diet plan mo, te ka bam ruh ka dei kaba donkam bha, phi hap ban ïa peit bha hangti, ïa check bha, ki lah batai free lut hangti. Te ïa ka products ruh ka don ar tylli hangne, ka don kaba 1600 ruh kaba 2100. Lada phi pyndonkam ïa kane ba 1600 ka bam por kumba lai bnai ne kumti. Te lada phi kwah pat ban kan jem kloi, kan ïarap kloi, te phi lah ban pyndonkam da kane kaba 2100 tyngka. Te tang kumta hi, sa ïa peit ka link nga la buh ha description, nga la pin ruh ha comment. Te sa ïa pyrshang, sa apply ruh ïa u promo code Riba 100 ba phin ïoh duna dor eh kati ka. Te ki la sdang hi kine ki tit ban thleng kumti. Te sa ot noh ïa kane ka plastik. Sa ot lut noh baroh khoit. Te kin sah tang kine ki skum hangne. Kumne te sa ai um kein ïa kane mynstep janmiet man ka sngi, ym dei ban pud sngi ruh, ai beit mynstep janmiet, mynstep janmiet man ka sngi. Namar u tit te mo tip u kham kam shibun ha ka um ba un mih bha, un heh bha. Te peit ïa hangne, hangne u la don hi kumba 15 lane 16 sngi hangne, peit hangne u tit la sdang ban mih hangne barit barit. U tit u mih kloi, u heh kloi bha tang hapoh shi bnai naduh ba thung haduh ban da la ïoh bam mo, shi bnai ka mut ngi la ïoh bam hangne. Peit kumba phi ïohi ïa une u tit ïa hangne mynta u la long bha shriaw riaw. Te une u tit tang kumba 28, 29 sngi, peit hangne, hangne u la ïohi u la heh bha hangne. Te mynta ka sngi kein ngin ïa kheit noh ïa une u tit, hadien kata kein ngin ïa shet mo. Ngin kheit noh. Te Peit ngi la ïa kheit hangne bang ha. Oh, kheit na, te ro, to shu ni te. Ap shuwa na, na. Oh, biang hai da kheit tu wei. Hai to mi ma. Ani ni to deng bha kheit na chika. Ani bai. Adeng, bai chika shuwa ni. Okay, la kdang um than ten shuwa. Kheit peit na ti le ti kheit lut na hai. E tang su ti barit bha. Te peit la ïoh shi dabor hangne tymmen trai la don hangne 1 kilo shiteng en beit hai. 1 kilo shiteng la mih hangne ngi kheit kata ruh ngi kheit tang ne lai song shuwa. Ba ngi thung hangne. Te kine lai song pat ding sah. Te wat ïa tieng re phi sha ruh peit kum ngi ruh hangne mo ngi ïa thung ryngkat ha ka chuh ka sngi. Tang ba don pat kiba la mih la heh don pat kiba dang shu sdang thleng ruh. Namar ba por ba ngi thung kumti ong ngi dei ban kynmaw bha ban buh shyieng buh kham la kynring. Buh kham la kynring kumti ïa u shyieng. Lada ngi buh kham shu pdeng ka mut un sliam kham mih kiti ba buh ba kham ha kynring pat ki kham mih kloi. Te tang kumta hei nga te ngan shet bam noh shane sha center mo ba ngi ïa don shane mynta te ngan shu rah khyndiat ïa mon sha ïing ban bam ngan pynshet sha ïing. Te mynta hangne i ba ïeit jong nga la bam mo peit ne hangne tit nga la dep shet te nga shet hangne u sohlah ruh tit. Namar ym ïoh doh jingshang la ong ban shet da ka doh syier tang bym ïoh re ta ka daw nga shet hangne. Te ka rukom shet ruh la ka jong ka jong mo ka rukom shet. Mih tu diam thui ding i bang ha te ding sait peit ki chur im ruh jong ma doh khling syier. Te ashar doh sning bang shet ma nga ne. Sat bha namar ai sum ken shibun. Lada phi sha ruh ïa kwah ashar doh sning sa ïa comment mo ngan phah online. To. Bam noh mo ne ring beit phi bam ne. Biang.